khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kat nang mih ki sngi, ki rangbah kiba don ha kiwei pat ki seng ki la nang phai khmat noh sha ka United Democratic Party ha Mawkynrew constituency, ha kaba ki la mih ruh shakhmat ban ai jingkren kum ka jingkyrshan ïa u kyrtong kane ka seng, u Bah Remington Pyngrope, uba la long teng u MLA bad MDC ka Mawkynrew constituency. Kine ki rangbah ki la pynpaw ïa kane da kaba wan sha ka jingïakynduh lang ki nongtrei ka UDP kiba na ka thaiñ Jatah, kata naduh Laitmynsang sha Rum. Ïa kane ka jingïakynduh lang ki nongtrei ka UDP Jatah area la pynlong ha madan skul ka shnong Jatah Nonglyer ha ka 3 tarik u bnai Kyllalyngkot 2023, ha ka jingïadon lang u kyrtong ka UDP na Mawkynrew constituency, u Bah Remington Pyngrope, lem bad kiwei kiwei pat ki nongïalam. Ha kane ka sngi bun ki nongkren, khamtam ki riew rangbah kiba la wan ban ïasoh na kiwei pat ki seng, ki la pynpaw ba ki la rai ban jied ïa ka UDP namar ka dei ka seng trai ri kaba kham khlaiñ bad kaba kham lah ban ïakhun pyrshah ïa kiwei pat ki seng, bad kaba lah ban ïalam ïa ka sorkar kaba thymmai ha une u snem 2023. Ha kane ka por nga ngan kren beit na ka liang jong ki samla. Kumba ngi la ïohsngew na ki riew rangbah ba shakhmat kiba la ïakren mo, ki la batai bad ki la ong bad ki la pyni ïa kata ka issue lane ïa kata ka jingeh kaba ngi ïakynduh. Te ngi ruh kum ki samla ngi bynñiaw halor kata ka jingïohi jong ngi kum ki samla ba ka ri jong ngi ka la nang ring tlot ring swai. Namar balei? Namar ba ngim don ïa uta u nongïalam uba dei u nongïalam uba kitkhlieh, uba don ka jingsngew ïa la ki jong ki jaitbynriew lajong, ïa la ka jong ka doh ka snam. Te ngi ruh kum ki samla ha ka jingpeit jong ngi, ngi ïohi ba ka seng UDP ka dei kata ka seng kaba dei beit na ka seng riewlum jong ngi, kaba lah lehse ban kit ban bah ha ka eh ka shon jong ngi kum ki jaitbynriew. Ym tang jong ki samla hynrei ïa baroh ki jaitbynriew jong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Bad dei tang kane ka seng kaba ngi don kata ka jingkyrmen ba kin mih kita ki nongïalam, lehse kita ki nongïalam kiba shakhmat, ki nongïalam kiba shisha, kiba don ïa kata ka jingkitkhlieh na bynta ka ïap ka im jong ngi baroh. Te kumjuh ruh, shuwa ba ngan buh, nga buh ine iwei i jingkyrpad ha phi paduh. Ngi kyrmen skhem ba phin poi sha ka thong. Bad ynda phi la poi sha ka thong, sngewbha paduh wat nym klet ïa ngi. Hynrei nga khmih lynti ba phi phin long kum uta u nongïalam uba phin don ryngkat ha ka eh ka shon jong ngi, ym kum kito ki nongïalam kiba ngi ngat ha ka eh ka shon, kin kdew kti ïa ngi, kin pynrem ïa ngi, kin la long kumba ki la ñion beiñ ïa ngi. Hynrei nga kyrpad ïa phi ba phin poi beit sha ka thong bad ba phi phin long uta u nongïalam uba ngi don ka jingshaniah, ngi don ka jingkyrmen bad phi phin ïalam ha ka lynti ka hok bad ka jingshisha na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ba ong uwei u samla nongïalam. Kynmaw ba ngim dei ta ki mar second hand, ngim dei kita ki langleh ki langïong ban shah thied harum haneng. Ngim pat slem, ngi dang mih na Bantidor tang Lyngdoh, hynrei ngi sngewsih tang ba nga don lang ruh u president, vice president jong TMC Pynum, ma nga ngi ïa don lang. Te ong kine ki kyntien ba ngan rem te ba hep ym long te ym long. Ngan mih, ngan pher katba don. Te kynmaw kine ki kyntien ba la kren, un pynurlong ïa kata. Ban rem ym long, ngan pher katba don. Ka sumar ba. Hynrei kynmaw ba ngim dei ki langïong. Kumba ong u samla nong Lambok Star, ba ngim dei ki mar second hand ba ngin shu shah thied tang 5000, 6000. 5 snem pat ngin shu shah long kumne. Kan ym don, haba ym don kata ka mynsiem da ka jingïeit ban shakri ïa ngi, kynmaw ka spah kam shong dor hangno hangno ruh. Dei kane nga shim ka lad ka lynti nangne ba nga ïeh ha phi iwei pa iwei, ki longkmie ki longkpa, ba phin sngewkhia ïa la ka jong ka nongrim, ba phin sngewkhia ïa la ka jong ka ïing ka sem, phin sngewkhia ïa la jong ki khun ki kti, ba phin pyrkhat janai kumno ban jied ïa ki nongmihkhmat bad kumno ruh ban jied ïa ka party. Namar lada ngi don pisa katba don ngin shna ïing hapoh U shyiap ka ïing da lei lei ruh em kan ym neh. Ngi dei ban sngewthuh ba ka nongrim ka, ngi sngewthuh ka nongrim bad ka seng kaba don ka nongrim. Hangta ngin ïatylli. Mynta la kano phew snem ba ngi la kwah ban ïoh synshar da ka party la ri lum hi jong ngi. Sa tang kata ka jingthmu khlem pat ïoh. Ai ba mynta 23 ka jingthmu ka jong ngi u Conrad un kyrkhu. Ngin ïoh ban ïoh synshar da ka seng hi kaba ngi la shna ka seng ri lum jong ngi ka UDP. MDC kaba la dep ngam poi pyrkhat u Paduh un kyrshan ïa u Bah Hemar. Kynit kynit wan kyrshan u Paduh ha kato ka por ka dei ka noh sip jong Bah Hemar ban ïoh job. Lada ym kyrshan u Paduh ha kato ka por Bah Hemar ym ïoh job ka lok u pai kan sa job thikna. Te nga la ong ïa u Bah Heh, Bah Heh ka dei ka jingkyrshan jong u Paduh Riming ïa phi ka dei ka jingkyrshan kaba don burom. Ba phi la shah rem katto ruh mynta phi dang jop biang. Te ka mut ha kane ka kylla ka MLA ka ban sa wan phi dei ban kyrshan lem ïa u Paduh. U ong nga te ngam treh kyrshan ngan ïeng beit la ka jong ka kjat. Me men leh kumno ong nga te shane sha Pingwait sha Dinglieng sha Mawkynrew ngi dang ïa siew bai nongsngi. Te Bah Heh haba phim treh ban phi ban siew bai nongsngi ma ngi ngin leit siew bai nongsngi ban kyrshan ïa u Paduh ban pynïoh biang sha ka jingjop. Nga kyrshan ïa ka UDP ha kato ka snem 2008 Paduh nga sngew daw ba ngi ïoh ïa ka jingjop. Te mynta ruh nga wan biang ban kyrshan sa shisien biang ïa u Paduh kane ka MDC ha kane ka MLA mynta na ka UDP. Nga ngeit skhem ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Ngan ïathuh ïa phi kawei pat, kaba ngi kynduh bad u Bah Dukan Sing mynta kato ba u la rai ba ong kine ki rangbah ba u la rai ban ïaleh da ka Congress. Nga la wan jingïalang arsien na Thangsning. Ngi la ïakren, ngi la ïaphylliew jingmut. Ha kaba khatduh u Bah Dukan Sing u ong ïa nga, imat kane ka seng Congress ngan ïaleh na kane kam don jingmut namar ba kam don pisa. Sngap uta u nongïaleh election u ban mang ban synshar ïa u paidbah plan shuwa ïa lade. Kane ka party kam don pisa, haba kam don pisa nga hap pyrkhat da kumwei, u ong. U ong ha kata ka por u ong ïa nga lada phi kyrshan ne phim kyrshan ïa nga ruh imat nga hap leit noh ban ïakynduh biang ïa uwei u rangbah uba don mynta ha ka party TMC. Ka dei u Bah Shangpliang. Nata u la leit ïakynduh imat um sngew don pisa, um sngew ïoh lad, u mih noh nata ruh. Mynta khatduh khatwai u sngewthuh ba katai ka seng NPP kaba don pisa kaba u ïoh ban lum ban lang ban khur u leit rung hangta. Ba da leit rung hangta baroh ki nongkyrshan nga la ong lada u leit rung ha kane ka party ka mut da thikna lada u leh katba leh da u ong ba ngan jop ruh un ym jop. Namar nga ïohi ba ka jingshitom ka jingjynjar jong paidbah ha kito ki snem kiba la leit kine ki ar snem kiba la leit kam dei kaba suk. Hapoh social media ïa ka kyntien jong u Deputy Chief Minister ka jong ngi u ong man shisien ka san snem ngi leit sha u paidbah bad ngi pynbieit ïa ki paidbah bad man la ka shisien san snem ki paidbah ki ngop bad ki bieit beit. Para bangeit ngi sngew ban ong ha phi ha kane ka por ba ngim dei ban bieit bad ba ngim dei ban shah pynbieit. Nga dei nongïatreilang jong Bah Bantidor ba ïakhot Bah Pai ha ka party PDF. Na ka daw ba ngam shah pynbieit bad ngam klet ïa kaei kaba la jia ha kine ki san snem ngam nym shah pynbieit bad ngan nym bieit shuh. Na kata ka daw nga mih na ka party PDF nga pynïasoh sha ka party UDP ban ïatreilang bad i Paduh Riming. Paralok, nga sngew ban ong ba ka long ka sien kaba nyngkong kaba sah jingkynmaw ïa ka constituency ka jong ngi ba ngi ïoh minister na ka liang jong ki nongrep. Kumba la ju ong ba 90 na ka shispah ki dei ki nongrep. Dei na kane ka daw nga mih na ka party PDF namar une u MLA ka jong ngi ha ka jingïohi jong nga um bat bad um kit khlieh ïa kaei kaba la kular. Hooid, kylleng ki jaka, kat ha ki jaka ba u kren, u shait kren ïa kine ki ktien u ong, nga dei u briew uba jam ka kam ban ïa ka ktien. Te paralok, mynta san snem kaei kata ka kam kaba u la thaw ïa kita ki aiñ na ka bynta ka jong ngi ki nongrep. Nga ïohi haduh mynta kam pat don ei ei. Wat ha kaba ïadei bad ka dor ka mur ban die ïa ki mar rep. Wat ha kaba ïadei bad ki subsidy ban ïoh jingïarap jong ki nongrep. haduh kine ki por ngim pat ïohi kita kiei kiei ki aiñ ki kanun kaba u la leh ha ka bad ban ïatai ha ka dorbar assembly. Dei na kane ka daw nga mih ba nga ïohi ba u briew u bang tang ka ktien, um leh ïa ki kam. Katba u leit pyrta man ki jaka, nga dei u briew ba jam ka ktien ban ïa ka kam. Bad u ong ruh ba pynjop ïa nga, lada nga jop ngan ai boycott ïa phi man u snem, ki boycott skul. Na pdeng jong phi, phi ïoh boycott man u snem na u MLA? Nga tharai phim lah ban ïoh. Te kane kaei kaei ka long ka jingkular kaba shu thok, kaba shu shukor. Bad haba ïadei bad ka sport, hooid u trei mulu mala tang kat ban pynbieit election. Ha ka jingshisha, kane ka area Jatah ka la dei kawei ka center sha kane ka thaiñ Ri War jong ngi shane. Hynrei haduh mynta imat u shu leh thohmit thohmat tang ban pynbieit election. Te na kata ka daw nga ong ïa phi, wat nym bieit shuh. Peit ïa ka nongrim kaba skhem, peit ïa ka nongrim kaba lah ban ïada ïa ngi. Ka party PDF haduh mynta don tang ar ngut ki MLA. Lada un jop, un leit pynïasnoh bad kano kano ka party kaba khlaiñ. Bad kumta kata ka party kan synshar biang ïa ngi, kan tan ïa ngi, kan leh ha ki laiphew jait laiphew rukom kumba ngi ïohi ha kine ki san snem kiba la dep. Kumba la ïakren shakhmat, dei tang ka party UDP, ka party kaba la suit la shor, ka bri jong u Hynñiewtrep Hynñiewskum, kaba lah ban ïeng rangbah ha u 2023, ban ïoh ïa ka jingsynshar ba don burom, ban lait na ka jingshah ban beiñ hangne hapoh jylla. Lada ngi phai sha ka SSPDP, lada jop ym don iwei ne ar ngut. Bad kane ruh kan samreh sha kano ka ïing kaba kham khlaiñ, sha kano ka ïing kaba kham heh ban ïoh ba suk khleh. Na kata ka daw nga ong ïa phi, to ngin ïeng ngin ïatylli, ngin klet ïa kita ki mombati, ngin klet ïa kita ki symbol jong ki sing, khnang ba ngin ïoh ban pynjop bun ngut ki MLA na ka party UDP, ba ngin ïoh ïa u synshar lakam ha kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Kumba phi la ïohi ha kine ki san snem, la synshar da ka NPP, hooid ka UDP ka don lang, hynrei ka shu long tang ka nongbud, bad u shabi lane uta u string la bat da ka NPP, ba dei Chief Minister napoh Garo uta u Conrad Sangma. Te nga ïa Bah Duh la shu lok. Ynda la mih noh Bah Duh sha ka lain Garo, sha katu ka NPP, nga la duh jingkyrmen. Ong pleng une u briew jong kane ka thaiñ. Haduh ba hap duh noh une u briew la jong. Ong Bah Duh, kam ba kren ma phi, bha ban thut noh da kita ki panak ban ïa u kpa la jong. Te mynta pat haba phai Bah Duh Kensing bak sha ka party Garo. Ynda phai shapoh ka party Garo, nga ruh nga phai noh artat. Tip ka pop ka long ka jong no. Ka pop ka jong no. Namar ynda ïalam Bah Duh Kensing shapoh Garo, shapoh ka NPP, nga ruh nga phai noh sha ka UDP. Dei tang na kata ka daw nga hap phai noh sha kane ka UDP, sha Bah Rit Rimming, kam u candidate jong kane ka UDP. Te ngam kwah ïa ka ban kren bun ka ktien. Shisien ma nga ïeit ïa u briew. Nga ong katkam ka ktien U Blei, nga la ïeit ïa phi khlem jingarsap. Nga la ïeit hok ïa phi. O Bah Duh Kensing, phai noh shapoh Garo. La wan Bah Pala hangne Mawkyrwat, ngi la ïateh ktien. Sa ka 2023 ngin ïathoh noh te. Te Bah Duh Kensing pat la phai noh shapoh Garo, la mih noh na kane ka party jong Congress, hap ïa mih noh sha i ruh. Sngap. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Kine ki lok ki jor kiba don ryngkat ha kane ka phyllaw jong kane ka skur. U Blei Kynrad un don ryngkat ïa phi, ïa nga. Ha une u snem 23, nga kyrmen beit kine ki seng artylli. Kawei ka Congress, kawei ka UDP. Hooid, nga sngewtynnat eh ïa ka UDP, namar ba nga ïohi da kaba shai. Ha u snem 23, nga kyrmen beit ban nga shaniah, ban nga ïohi ba un long, ba un long u Chief Minister dei Bah Metbah Lyngdoh. Te nga da sngew, nga i kwah ban nga i hun. Te kaba ar pat nga peit kein ïa Congress ruh. Ate utai u briew ma ngi ruh biang. Nga la shaniah tylli tlan ba ha u snem 2023 la jia ba ka Congress kan bun u candidate u ban jop, u u Bah Pala un sa long beit u chief. Nga ong te la sngewsngain ba dei para Khasi, Khasi dei u jong ka Khasi Jaiñtia. Ngam long shuh ban ïa i bad Congress te ïa Baduk Kan nga la da sngain shisha. Nga la da ïohi. Hynrei namar ba u briew uba imat u bym bat da rangbah, imat ba dang dei khynnah um neh ïeng. Te sngew ma phi, sngap ma phi. Kumno phi bun leit die ïa lade? Dei bym don ka nongrim. Lada u don ka nongrim kumno un ïa, un sa die, he un sa thied. Te nga peit kin don kñi rangbah uba ha ka jingshem jong nga ba dei kñi rangbah jong nga dei Bah Nadrola. Te mar wan ai khubor kñi Bah Nadrola i ong ba ka seng kumta kumne. Hangta nga sa i mon pat kin ïa ka UDP. Ngi ïa don ha ka party HSPDP. Ngi ïa don ha ka party HSPDP bad nga la long ruh kum u General Secretary jong ka Mawber Unit HSPDP ha kine ki 2018, 2019. Hynrei ngam shym la poi pyrkhat pat ba nga dei ban don ha ka party UDP ha kane ka por. Hynrei na ka liang jong nga ngam pat mutdur ba ngan rung sha ka party UDP. Hynrei ynda ngi la ïalum ïalang ïa ki briew rangbah, ki nongkyrshan kiba ïatrei ban pyntyllun ha kine ki snem kiba la leit na ka party HSPDP, nga ïohi ba ka tlot. Nga ïohi ba ka rit, bad i rit mynsiem, bad i tlot mynsiem. Dei na kata ka daw ka pynlong ïa nga ruh ba nga dei ban resign noh na ki nongkitkam. Kaei ka mat kaba nga dei ban wan ban pynrung ïa lade, ban pynïasoh ïa lade sha ka party UDP? Haba nga phai ha kine ki sngi, ha kine ki juk, ha kine ki por ba mynta, nga ïohi ba kane ka party UDP ka don ka shan kaba skhem tam. Kum la kren itu i rangbah shakhmat, ka don ka shan kaba skhem ban ïoh ïalam ïa ka sorkar ha kane ka Meghalaya kaba ïeit ka jong ngi. Nga ïohi ba kine ki sorkar kiba long mynta ha kane Meghalaya kaba ïeit jong ngi don shibun ki kynrum kynram. Lehse dei na kata ka daw ka jingïohi jong nga, ngam ong ïa kiwei, ka jingïohi jong nga, nga ïohi ba ka party UDP ka lah ban ïalam ïa ka Meghalaya kaba ïeit ka jong ngi. Khnang ba ngin lait na kano kano ka jingeh, khnang ba ngin lait na kano kano ka jingmynsaw, khnang ba ngin lait na kano kano ka jingshem shitom kum ki nongshong shnong kiba don ha kane ka Meghalaya kaba ïeit jong ngi. Lehse nga don uwei u paralok uba shong sha border. Uta u paralok uba shong sha border u la phone khnang ïa nga ba la kumno kumno dei ban jied beit ïa ka party UDP khnang ba ka ri bad jylla kaba ïeit jong ngi kan neh junom. Lym kumta kiwei kiwei ki sorkar kim lah ban leh ei ei na bynta kane ka jylla kaba ïeit jong ngi. U ong ïa nga kumta. Dei na kata ka daw nga shim ka jingpyrkhat ba nga dei ban don noh sha ka party UDP. Hynrei ka long pat kaba phylla. Ha kine ki taïew kiba la leit ngi dang ïashong kumba 10 lane 11 ngut kiba dei na ka party HSPDP. Ngi dang ïa pyrkhat ba kumno ngin ïaleh bad kumno ngin ïarung sha kano ka party. Hynrei ha kata ka por la don man ka jingtyrwa na uwei u rangbah uba ong ka kham bha dei na ka party UDP. Ha ka jingshisha ha kine ki bnai kiba la dep nga la pyrshang ban leit bad i Baduh Kansing mo ha ka party NPP. Nga la pyrshang ban leit kumba katto katne tylli ki meeting nga la sdang ban ïaid. Dei na ka daw ba ngam sngewhun ba ita i rangbah iba i long i kñi jong nga i ong ba kaba biang tam ba ka dei ngi ban pynïasoh sha ka party UDP. Te kumta ngam kwah ban kren jrong, te ngi shu pynïathuh tang ita i sur iba lyngkot ba wat nym duh jingkyrmen. Hynrei ha ka thei ka area jong ngi ruh ka party UDP ka don ka jingkhie im kaba khraw ha kane ka por kaba mynta. Haba ngi phai pat sha kane ka party NPP la long kum kito ki minmit. Ha por mynshuwa phi ïohsngew trai ka khubor kaba sha ka area Tynroit la khlaiñ bha ka party NPP. Mynta pat long kum kito ki minmit kiba kat nang slem nang lut, nang slem nang lut. Nga kwah ban kitbok kitrwiang ba na ka liang jong ngi ruh haba nga wan mynne hangne nga dang kylli i Bah Kharmynnoit ba nga trai lah ban don na 20, 30 ngut. Da wan hangne nga ïohi ba kane ïa bun kine ki party UDP. Nga sngewskhem bad nga ïathuh phi ruh ba na ka area jong ngi skhem bha kane ka party UDP. Tang ine i ktien ba khyndiat nga kwah ban pyrta bok eh rngiew da kaba ngin ong ha ka bom. Wei, ar, lai, ha ka bom. Na ka liang u kyrtong ka UDP na Mawkynrew constituency u Bah Remington Pyngrope, haba ai jingkren sha ki nongtrei jong ka UDP Jata area u la ong ba lada ka UDP ka ïoh ban jop bun ha kane ka election MLA mynta u snem 2023, la thikna lypa ba u Myntri Rangbah un dei noh na sha kane ka liang Ri Lum Khasi. Haba kren ai mynsiem ïa ki nongtrei ka UDP bad kyntu ruh ban ïatrei shitom lang, u Bah Remington u la ong ba ha ka UDP ym don satia uwei ruh u MLA uba mih noh ban leit ïakhun noh na kiwei pat ki seng, hynrei ha kiwei pat ki seng ki don ki MLA kiba mih noh. 10 snem phi la pynjop ïa nga na ka party UDP. Nga ïeh na ka party UDP, nga join sha ka party NPP halor ka nongrim kaba skhem kum u nongïalam ha kato ka por. Nga resign kum u MLA, nga join sha ka party NPP ha kane ka election kaba la dep 2018. 10 snem ha ka jingïaid lynti kum u MLA, nga ïohi ba ngim lah shah ïa u nongïalam uba nang tei na Ri Lum Garo. Ïa kren bun bah ki jingeh na ka bynta ka jong phi, ym da sngewthuh than re. Nga resign kum u MLA, nga join sha ka party NPP ha kato ka por, phi ïohsngew ka jingkren u Sir Prestone hangtei ha Pashang, nga tharai phi ïa kynmaw lut. Pynjop ïa u Paduh, nga ngan dei u Chief Minister. I Paduh un don lang bad nga ha Secretariat. Dei tang la ka daw ba ngi la ngiah ïa ki nongïalam nangtei na Ri Lum Garo. Kwah da u Chief Minister Khasi, u briew la jong, nga resign kum u MLA, nga join sha ka party NPP, hynrei shah rem noh ïa lade. Imat shane por tlang subang re ban khreh kot. Hynrei ka jingleit phai biang jong nga sha ka party UDP ka long, nga ïohi ba u 2023 dei tang ka party UDP kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa kine ki party nangtei na Ri Lum Garo. Ki paidbah jong ka Ri Khasi Jaiñtia ki phai khmat mynta sha ka party UDP. Kyrmen na ba skhem, katne phi don tang ki nongtrei. Kane kam pat dei ka rally, kane kam pat dei ka meeting paidbah. Ngi khot tang katto katne ki nongtrei ha man ki shnong kiba don nangtei na Laitmynsang sharum. Katne phi don ki nongtrei, ngam pat ju ïoh nongtrei ha ki election kiba la dep kumne kumba phi don mynta. Ka mynsiem jong ka jingïeit kaba phi pynpaw mynta ka sngi, ngan nang ïoh ban trei shitom ba ngin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop ha kane ka 2023. Hadien ka jingshah rem tang saw san sngi nga ïohi ba u MLA uba phi jied u long kum u minister. Tang ba shane mynta mat ka PDF ruh mombati hel er ym da meh than, ym da meh bha shuh re. Shatei shalom u mombati mynta ym da meh than shuh re. Balei? Hel er ka por tlang. Phai sha ka party NPP ruh imat ba ka por tlang, ka por shuti, khreh kot ym da bang bha shuh re shatei. Phi ruh shane tharai por tlang ym da bang re. Phai sha ka party HSPDP ruh, jaka shong u sing shane la shu tong mat. Hynrei kat shaba nga leit ha kine ki khyndiat bnai kiba la dep, nga ïohi ba ka bom ka ïeng rasong hapoh ka constituency kaba ïeit ka jong ngi. Ïeng skhem, wat duh jingkyrmen. Nga kyrpad da kaba sngewrit ïa phi, kumba long mynta ka jingkyrmen kaba ha khmat ba ngin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop ha kane ka election 2023. Phi jied ïa u Bah Pai kum u minister uba bat ïa ka rep ka riang, ka sport. Peit hi ma phi, bishar hi ma phi. Nga ong ha kaba dei bad ka rep, kumba long mynta, ym pat i don ka dak ka shin kumno ban pynkiew ïa uta u nongrep uba don sha kane ka Mawkyriew ka jong ngi. 99 na ka 100 nga ïohi ki nongrep kiba don sha kane ka thaiñ ka jong ngi. Ngi ïohi ka jingjia ha assembly, ïa ka mar rep i minister jong ngi jubab kumno, bishar hi ma phi. Ka jingjia ha Syntung, Kum u kpa 10 snem uba phi la jied, nga don bha ka jingsngew na ka bynta ka jong phi. Ha katu ka por u MLA ong kumno, ki nong Mawkynrew ki dei ki riewkhlaw. Nga wan shisien por ba seng ba wah ïa kane ka surok wan kai, u riew rangbah ne na shrong ym don shuh, la ïa phet sha khlaw. Kum u kpa jong ka thaiñ, nga ong bishar hi ma phi. 10 snem nga dei kum u kpa, nga don san ngut ki khun. Lada ki khun ki leh runar, nga ju sneng ïa ki ha ïing, ym dei ha surok, ha lynti, ha syngkien. Ka jingleh jong nga ïa i Bah Heh, nga pyndem rit ha katu ka MDC election. Paduh sngewsynei lem. Nga sngew ha ka politics ban ïa long nongshun shirta ngam kwah re. Nga pyndem rit, nga trei shitom, i Bah Heh i ïoh ïa ka jingjop. Nga kyntu ïa phi sha kane ka area kaba i Bah Heh i kham ïoh vote bha. Baroh khoit kitu kiba vote i Bah Heh ha ka 2023 mynta, kyrshan noh ïa u Paduh. Ïa kohnguh em? Ha? Nga trei shitom, nga duh thiah duh dem. Ym dei tang ka bor met, pisa ruh mulu mala ïarap katba la bor. Ym dei tang ma nga bad ki riew rangbah kiba ngi ju ïadon lang ha ka party UDP. Lada ym dei ba trei shitom lang ngi, nga tharai kam dei kaba suk Bah Heh ban ïoh jop ha katu ka MDC kaba dang shu dep. Kyrmen da ba skhem, kumba long mynta nga ïohi ki riew don burom kiba bun hapoh ka Mawkynrew Constituency kiba ju don ha ka lynti ïaid bad u Bah Heh ha ki snem kiba la leit, mynta ki la ïadon lang bad ngi. Ïa phi ruh kum ki nongshong shnong kiba don shapoh kane ka circle, ym dei tang ki party kiba don ha i Bah Heh, ha kiwei kiwei ki party kiba don ha ka NPP mynshuwa, HSPDP, PDF, Congress, nga pdiang mynta ka sngi ïa phi da ka mynsiem jong ka jingïeit, wan ngin ïatrei lang na ka bynta kane ka election kaban sa long sa tang ar bnai, kumba nga ong mynne. Nga ong wan ngin ïatrei lang. Kumba long mynta ka party UDP ka don ha khmat ban ïalam ïa ka sorkar ha u 2023. Phra ngut ki MLA ki don, uwei ruh ba mih ym pat don haduh mynta. Tang khyndiat sngi kaban sa wan, san hynriew ngut ki MLA kumba phi la ïohsngew mynne shakhmat kin join sha ka party UDP. Ha u 2023 ka party UDP ha ka jingïalam jong u President rangbah jong ngi u Bah Metbah Lyngdoh, thikna ba ka sorkar ha u 2023 ki paidbah jong ka Ri Khasi Jaiñtia ki la ïoh kwah ban ïohi ban synshar noh da u Khasi ïa ngi u Khasi. Ïeng skhem wat duh jingkyrmen. Dei tang ka party UDP kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa kiwei kiwei ki party kiba don mynta hapoh ka state ka jong ngi. Ngi ki dei ki jaitbynriew tip briew tip Blei. Nga kyrpad ïa phi da kaba sngewrit. Kumba nga leh ha katu ka MDC election kaba la dep, ka vote kaba ïoh sha kane ka area jong phi, hooid kaba la pynhun ïa nga ha man ka election kaba ngi leh, hynrei hiar noh ha kane kaba ngi leh na ka party NPP. Ïeng skhem kine ki longkmie, mo, pynjop don burom ïa u Paduh 2023. Pynïoh u MLA ïa u Paduh, MDC ïa u Bah Heh, ka jingmyntoi kaba khraw shibun ïa ki paidbah nongshong shnong kiba don sha kane ka thaiñ ka jong ngi.